spah. Wan ïaroh jingisynei bad jingpang, ka jingïeit khlem jingsdang, khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai wai ïai kynhun ïa U Trai. Na kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingisynei bad jingpang, ka jingïeit khlem jingsdang, khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin nang sngewnguh ïa U Trai na ka bynta baroh ka jingaiei, ka jingkyrkhu ka jong u. Ngin nang wanrah ha u ïa baroh ka jingangnud, ka jingthmu jong ngi. U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh. Ngin nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta ki ka sem jong ngi. Ki Quirinius Langri, bad Marisha Palia, bad Gertrudis, baroh ha kane ka jingpang. Duwai na ka bynta Sister Candida. Duwai na ka bynta i Francis Terniang, baroh ha kane ka jingshitom. Ki duwai na ka bynta i Jessica, baroh ha kane ka jingpang ka jingshitom. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ka jingthmu jong kine. Kumjuh ruh ïa ka jingthmu jong ngi shimet shimet. Ai U Trai un nang shim beit pura ïa baroh ka jingangnud ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Amos. Ba U Trai u kren lyngba jong u Amos. Bad bun ki paid Israel ki la kylla, ki la sngew khyndiat. Hynrei hapoh ka jingïalam jong u syiem, ki la pyrshah ïa ka jingïalam jong u nongïathuhlypa, haba u la maham ïa ki ba lada kim kylla kaba mut, yn sa wan jia ïa ka jingjot, ïa ka jinglanot bad ka jingjynjar ha ri Israel. Bad ym don ba patiar, ym don ba kohnguh, bad ki la im ïa ka pop. Ko hynmen ko para, U Trai u kren ha ngi lyngba ka dak ka shim, lyngba ka ktien jong u, lyngba ka jingdon jong u. To ngin nang shahshkor ïa u, to ngin nang pan map na u, to ngin nang kylla kaba mut na ki pop baroh kiba ngi la leh. Khnang ba ynda U Trai u wan, ngin dup long kiba khuid, bad U Trai un lap ïa ngi ba kohnguh, ba shitrhem ha ka jingïeit. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, Ngi la pynsngewsih ïa me, map ïa ngi. Saikhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me, ba ngin dup long kiba khuid paid ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka met jong ngi. Nga phla ha U Blei Badondur baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un ïohsngew ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngin nang duwai na ka bynta ki jingdukor shimet shimet, na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ki mei ki pa, na ka bynta ki hynmen ki para, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, ïa ka ri jong ngi, ïa ka thaiñ jong ngi, ïa ka North East India, ïa ka Meghalaya. Ba ngin dup lait kloi na baroh ki jingtut ki jingmih khamtam eh COVID-19. Ai U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ko Blei, me uba lyngba ka jingaiei kaba la pynkham khun ïa ngi, me la mon ban pynkylla ïa ngi sha ki khun jong ka jingshai. To ai ba ka jingdum jong ki jingbakla kan ym tyllep ïa ngi. Hynrei ba ngin nang ïaisah bad ïeng skhem ha ka jingshai jong ka jingshisha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong. Ka jingpule na ka kitab u Amos nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 10 haduh 17. Ha kito ki sngi, u Amasia, u lyngdoh ka Bethel, u la phah ktien sha u Jeroboam, u syiem ka Israel, u ong: U Amos u la sylla pyrshah ïa phi hangne hapoh hima Israel. Kane ka ri kam lah shah shuh ïa ki ktien jong u baroh. Naba u Amos u la ong kumne: U Jeroboam un sa ïap da ka waitlam, bad u Israel un sa leit shong mraw jngai na la ka ri. Te u Amasia u la ong ha u Amos: Ko nongïathuhlypa, khie leit noh, khie phet noh sha ri Juda, sha khmat, sa kamai kajih hangtai, bad sa ïathuhlypa hangtai. Ka dei ka jaka kyntang u syiem, bad ka long ka ïing blei jong ka hima. U Amos hangta u la jubab ïa u Amasia: Ngam dei u nongïathuhlypa, lymne u khun u nongïathuhlypa. Hynrei nga dei tang u nongap langbrot bad u nongsumar ïa ki dieng sohdymbur. Bad U Trai u la khot ïa nga na kaba ap langbrot. Bad U Trai u la ong ha nga, khie leit ïathuh lypa ha ki paid Israel jong nga. Namar kata, to shah shkor mynta ïa ka ktien U Trai. Phi ong, wat ïathuh lypa pyrshah ïa u Israel, wat ïalap pyrshah ïa ka ïing u Isaak. Namar kata, U Trai u ong kumne, ka tnga jong phi kan sa long ka nuti hapoh shnong, bad ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin sa ïap da ka waitlam. Bad ïa ka ri jong phi yn sa phiah nuid da u sai thew. Ma phi hi phin sa ïap ha ka ri bymkhuid. Bad u Israel un sa leit shong mraw da shisha shisha jngai na ka ri lajong. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 19 ka nambar 857. Na ka Salm 19 ka nambar 857. Ngin wan sa. Kiba dei hukum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Pyrta ki bneng ki ïai pynbna ïa ka burom U Blei. Bad sahit bneng ka ïai pyni mati jong u. Khana ki sngi ki mar ïa bna jingjia ba sngewphylla. Mar ïa pyni ki miet jingkhraw ki kam U Blei. Kiba dei hukum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Ym don jingkren lymne ka ktien ne sur ngi la ïohsngew. Hynrei sawa jingbna sha kaba kut pyrthei. Naduh mihngi shaduh sepngi ka shad kum shad radbah. Bad ïai phet thong ka sngi ha ka hukum U Blei. Kiba dei hukum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. U Blei uba don ha U Khrist u la pynïasuk ïa ka pyrthei ha lade, bad u la pynkhamti ïa ka khubor jong ka jingpynïasuk ha ngi. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. Allelu, allelu, alleluia. Allelu, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la kiew ha ka lieng, u la leit phai sha shiliang ka duriaw, bad u la wan sha ka shnong. Don kiba wanrah ha u ïa uwei u briew uba pang ïap shiliang, uba thiah ha ka palong. Haba u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uba pan ïap shiliang. Wat khuslai ei ei. Ko khun, la map ïa ki pop jong phi. Te katto katne ngut ki stad aiñ ki la pyrkhat, une u briew u kren beiñ Blei. U Jisu u la tip aïu ki ïa pyrkhat bad u la ong, balei phi ïa pyrkhat sniew kumne? Hato kham jem ban ong, la map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, khie joit bad to ïaid? Ngan pynsabut ïa ha phi ba u Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop. Kumta u la ong ha uba pang ïap shiliang, ïeng joit, rah ïa la ka jingthiah bad khie sha ïing. Uta u briew u la ïeng bad u la leit sha la ïing. Haba ki briew ki la ïohi ïa kata, ki la sngewphieng bad ki la ïaroh ïa U Blei ba u la ai kat kane ka bor ha ki briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Amos nongïathuhlypa ba U Trai u la kren lem bad jong u. Bad ki briew kim shym la pdiang ïa u. Hapoh ka jingïalam jong u Syiem Amasia, bad ki la ïeng pyrshah. Bad ki la ong, phim dei trai shnong hangne ban ïalap ïa ngi ki paid Israel, ki leit sha Judah bad nang ïalap. Te kim treh ban pdiang ïa ka ktien U Trai. Bad u Amos u la ong, ngam long u briew ba hok ban ïalap namar ngam dei na ki ïing ki sem jong u nongïathuhlypa. Hynrei nga long nongap langbrot bad nongsumar ïa ki dieng sycamore. Ka kam jong u Amos ka long, u long uba ap langbrot bad uba sumar ïa ki dieng sycamore. Ïa u briew uba ap langbrot bad uba rieh ïa ki sycamore ka la long ka nongrah khubor. Ko hynmen ko para, kaei kaba ngi dei ban sngewthuh, U Blei u lah ban jied ïano ïano ban long ki nongrah khubor. U Blei un ym peit ïa ka kyrdan. Haba ka ktien U Blei ka wan sha ngi, ha ngi ka kyrdan kan kylla. Mano ba pynkylla ïa ka kyrdan? Mano ba dei ka bor jong ka jingpynsleh ka pynlong bad pynïoh ha ngi ki kyrdan? Te lada U Blei um mon ban jied ïa phi, u lah ban jied ïa phi ha kane ka khyllipmat. Lada U Blei u peit ïa phi ba nga donkam ïa une u briew, kane ka briew, une u khynnah, kane ka khynnah, une u samla, kane ka samla, kan urlong beit. Ngi ngi dei ban long ba ïatreilang ïa ka jingkhot jong U Blei. Haba u Amos u la ïatreilang ïa ka jingkhot ka jong U Blei, u la kylla long nongïathuhlypa. Ban long nongïathuhlypa, ym donkam ban kha ïa ngi ha ki ïing ki sem jong ki nongïathuhlypa. Ban long ki lyngdoh, ban long ki riewniam, ban long ki nongrah khubor, ym don ban kha ïa ngi ha kum kita ki ïing. Ngi dei ban don ka mynsiem ban dup kohnguh ïa ka sur jong U Blei. U Blei un sa pynkha ïa ngi ha ka bor jong u, da ka jingïeit jong u, da ka jingisynei jong u, ba ngin sa ïoh lut ïa ka jingai ka bor. Mynta ngi ïohsngew U Jisu u la wan sha ka shnong la jong, kaei ka shnong jong U Jisu? Kapernaum. Bad u la poi u briew uba ïap shiliang, uba thiah ïap shiliang. Bad kito kiba wan ïalam ïa U Jisu, wan ïalam ïa une uba pang sha U Jisu, ki long kiba ngeit ba U Jisu u long U Blei. Ha U Jisu don ka bor kaba kyrpang. Bad kito kiba peit na jngai kim shym la ïohi ha u Jisu ïa ka bor ba maïan kaba don ha u. Ki peit ïa u tang kum u briew. Wat hadien kane ka jingleh kam palat, kito ki briew ba u la ai kat kane ka bor ha ki briew. Te kito ki briew kiba la ïohi ïa ka jingleh kam palat jong une u briew ba pang ïap shiliang, kim shym la ïohi ha u Jisu ïa ka bor jong U Blei, ïa ka jinglong U Blei. Ki la ïohi tang ka jinglong briew. Ki ïaroh ïa U Blei namar ka bor U Blei kaba ha une u briew u Jisu. Te ki khot ïa u Jisu u briew. Ka daw ka long ki tip bun ki jaka kaba don ka jingïatai ïa ki shaitan, une u dei u khun jong u mistri ding. Bad namar balei U Blei u la jied ïa u Joseph bad ka Maria ban pynwandur ïa u khun jong u, bad ki briew ki ïohi tang u briew. Kim shym don bor ban ïohi palat ïa ka jinglong u Jisu kum u briew sha ka jinglong U Blei. Namar ba ki long kiba matlah, kim shym la ïoh ngeit ha u Jisu. Kim shym la ïoh ngeit ba u Jisu u long Messiah. Kito ki bym pat ngeit kim shym la ïoh mo ïa mad ïa ka bor jong u Jisu. Ki la duh noh ïa baroh ka jingaiei. Ki la duh noh ïa baroh ka jingkyrkhu kaba u Jisu u kloi ban kyrkhu. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh ka don ka jingma. Barabor ngi bishar ïa ki briew. Lehse ngi bishar ïa ka balang. Ngi bishar ïa ka tyllong jong ka jingaiei. Haba don ka jingleh kam palat jong U Blei, ngin sa nang wad bniah da ka jingstad pyrthei. Haba U Blei u pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u, ngin sa nang bishar kumwei pat. Lada ngi sahkut ha ka jingbishar khlem da ngeit jylliew ïa kaba dang wan ka long na U Trai, ngin sa long ki briew ba duh-lad. Ngin sa long ki briew ba duh-lad ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu ka jong u. Mano ban ïoh ïa ka jingkyrkhu? Kito kiba ngeit. Kine ki briew kiba la wan ïalam ïa une uba pang, ki la ngeit. Ki la ngeit ha u Jisu. Lada ngi lah ban wanrah ïa une u briew u bym lah ban ïeng, u bym lah ban pynkhih ka kti ka kjat, u lah ban ïoh jingkoit. Ka jingngeit jong ki, ki briew kiba la wan ïalam ïa une ba pang, ka long kaba kongsan. Haba ngi wan ïalam ïa kiba pang, ngi dei ban don ka jingngeit. Ngan ïalam noh ïa une ba pang sha u Jisu ban duwai, bad une u briew un ïoh jingkoit. Nangta u Jisu u peit ïa une u briew ba thiah ha ka jingthiah, namar uba long ba pang ïap shiliang, u la ïohi ha u, ha u, u la ïohi ïa ka pop jong u. U Jisu u ong, peit wat khuslai, phi khuslai namar ka pop jong phi. Nga don ka bor ban map ïa ki pop. U Khun u briew u don ka bor ban map ïa ki pop. Haba U Blei u map ïa ki pop, ngin sa ïoh bor ha ka jingim jong ngi. Ki met jong ngi ki nang khlaiñ biang. Ïa ka jingmut jong ngi ka nang ïoh jingpynshai bad ka jingpyngngad. Ka mynsiem jong ngi kan sdang ban suk mynsiem. Ngin sa long kiba laitluid, ka pop ka shah tei mraw ïa ngi. Ynda la laitluid na ka pop, ngin sa long kiba laitluid. Te mano ba don ka bor? U Jisu. Lada ngi ngeit ha kane ka kyrpad, u Jisu un map ïa ki pop, un pyllait lut ïa nga, phin sa long ba laitluid, phin sa long ba koit na ka jingpang jingshitom. Ko hynmen ko para, ban dup ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ngi dei ban long ba laitluid na ka pop, ngi dei ban long kiba kyntait ïa ka pop, ngi dei ban long kiba kylla kaba mut. Namar ha u Jisu don lut ka bor ban pyn Phi dang jngai, don kiba pang kiba shitom hapdeng jong phi ba dang duwai mynta. Phin sa ïoh jingkoit jingkhiah lada phi duwai ha kane ka dur. Pan map na ka bynta na baroh ki pop, kylla kaba mut, nangta sa duwai u Jisu. Tyrwa ïa ka jingthmu, ka jingangnud jong phi, phin dup ïoh jingkoit jingkhiah na U Trai. Ka pyrkhat ïa la ki khmat jong phi, duwai da ka jingngeit. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop namar ka jingpang Namar ki pop jong ngi, ngi long kiba pang, ngi long kiba tlot, ngi long kiba khuslai, ngi long kiba tieng, ngi long kiba angnud. Map ïa ki pop jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na baroh ka jingshatem mraw ha ka jingim jong ngi. Ba ngin dup long kiba laitluid, ba ngin dup ïeit, ba ngin dup ïaid, ba ngin dup lait na baroh jait ki jingpang, ki jingshitom ki jong ngi. Ngin ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Da kaba ngeit ba U Jisu u don shisha ka bor ban pynkoit ïa ngi ban map ïa ki pop, ngin nang phla ïa ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei Kpa uba don bor baroh, U Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun uba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïaid bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka dor, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka nambar jingrwai, ka nambar 374. Ka nambar 374. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Ngi long u kew U Khrist, dei ban tylliat ha kor jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Sohwaiñ ngi long U Khrist, hap khem hap khñiot ha ka jingshitom, ban long ka waiñ babang. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha ka jingsbun jong me, me pyntreikam ïa ka bor jong kine ki jingmaïa. To ai ngi kyrpad ba kane ka nguh ka dem jong ngi kan long kaba bit kaba biang kumba ki dawa kine ki jingai ba kyntang tam. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad ka dei, ka dei ki jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lem bad jong u, ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki par, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, da ka jingïeit to ngin nang duwai ba U Trai un ktah ïa ngi ruh lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ngin nang wanrah ïa ka jingangnud jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ sha kane ka duwan ka dupa. Ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingtieng, ïa ka jingangnud, ïa baroh jait ki jingpang jong ngi. Da ka jingïeit pan na U Trai un pynkoit pynkhiah ïa phi. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang pynshlei shuh shuh bad pynroi ïa ka jingïeit jong ngi iwei pa iwei mynta. Da shisha, me long bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, pynkoit pynkhiah. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu bad ngi dih na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh ban wan. Namar kata, Ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpoh jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi dei nguh duk namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong me, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndiat kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ba bun ki jingthmu jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ka jingangnud jong ngi, ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer Nearest Center Mawklam, na ka bynta baroh ki co-worker, ki father, ki sister baroh ba trei hangne, na ka bynta kane ka channel ba kan long kaba seisoh na ka bynta ka jingim mynsiem jong baroh ka Ri Khasi Hills. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, khamtam eh na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsai ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïai mat. Langbrot uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot uba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai Une u long u Jisu Khrist, u nongsiewspah jong ngi, nongpynkhiah jong ngi, ba la kit ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong u khun lam baroh. Ko Kynrad, ngam long shongkok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Tang ha me ko Trai, kumba nga la rai, naba sdang ki sngi, ïa me nga shakri, me la ai ïa nga jingïeit ba shisha, me pynheh pynsan kum ïa ki synran. O tang ha me ko Trai ko Blei. O tang ha me jingïeit ka shlei. O tang ha me jingsuk nga shem. O tang ha me jingim ka skhem. Pyrthei ka pynshoi, tang jingkwah myntoi. Ïa me nga leh klet, nga la ïaid lyndet. Ngam shym poi pyrkhat, ïa me nga la tan. Jingsngewbha ba O tang ha me ko Trai ko Blei. O tang ha me jingïeit ka shlei. O tang ha me. Namar ka jingwan jong me ha ka jingim jong ngi. Ha ka communion mynsiem, ha ka met bad ka snam jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kumba me la map ïa ki pop jong uta u briew ba pang ïap shiliang. Pynkoit pynkhiah ïa ngi ruh. Map lut ïa ki pop jong ngi. Ai ki met ka pa jong ngi ki nang ïoh bor mynta. Ai ki tied jong ngi nang ïoh bor mynta. Ai ki dohsa jong ngi nang ïoh bor mynta. Ai ki khmat jong ngi, ki shkor jong ngi, ïa ka khlieh jong ngi, ïa ka jabieng jong ngi, ïa ka tyrpeng jong ngi, ïa ka klon sniang jong ngi, ïa ka doh jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ïa baroh shi bynta jong ka met, ïa ka shyngai, ïa ki kti, ïa ka kjat, ïa ka shyieng jong ngi, nang ïoh bor, Ma Ba Trai, ba ngin dup ïeng, ba ngin dup ïeng joi, ba ngin dup ïaid, ko Jisu, da ka bor jong me. Ko Trai, ngi aiti ha me ïa kiba thiah pat ha hospital, ïa kiba thiah ha ICU, ïa kiba da ka kti ka kjat, ïa kiba thiah ïa ki shyieng. Ai ka bor ka maïan jong me, bor ba phylla jong me ka nang rung noh ha baroh ki briew kiba kyrpad ïa me. Ko Trai, me nang pynkhoit pynkhiah ïa ngi na baroh jait ki jingpang ki jingshitom. Khamtam me ïa ki COVID-19, ai ka pyrthei baroh kawei ka nang laitluid. Tad ïa ki lad kawei lad uba, tad ïa ki khun samla shynrang bad kynthei, tad ïa ki khynnah tyllong baroh kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Ko Trai, me nang ktah ïa baroh, me nang pynkhoit pynkhiah ïa baroh kiba don ha ka jingtieng, kiba don ha ka jingsir, kiba don ha ka jingbor jong u bymriewsui dukhreh. Ai ki nang laitluid mynta da ka bor jong me, da ka ktien ba pynkhoit, da ka jingdon kaba kyrpang, da ka jingïeit kaba kyrpang, da ka bor jong ka jingkñia bakhuid jong me. Kyrkhu ko Trai, pynkhoit ïa baroh. Ko Trai Jisu, pynkhoit ïa baroh. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, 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 Jisu. To pynkhoit ïa ngi baroh, to pynkhoit ïa ngi baroh, ai bor ïa ngi baroh. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Trai, ko Jisu, ïa ki jingpyrkhat, ïa kiba duh jingkyrkhu, ïa kiba sngewsih, ïa kiba tlot ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ko Jisu, pynkhlaiñ ïa ki baroh. Ïa ka met ka phad baroh jong ki briew kiba pang ki shitom, ki nang ïoh bor mynta. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingkñia ba kynja Blei, kaba ngi tyrwa bad na kaba ngi la bam la sit, kan pynkhih im ïa ngi, ngi duwai ko Trai. Khnang ba haba la tei song ïa ngi da ka jingïeit bymjukut jong me, ngin pynmih ki soh kiba ïaineh barabor. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 123. Ka namba 123. Jisu, tang ban pyrkhat ïa me. Dohnud ka shlei jingkmen bapli. Hynrei kam thiang baroh ka long ban don ryngkat bad me. Jisu, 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 ko jingkynmaw bathiang. Jisu, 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 ko jingkynmaw bathiang. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Shalom, shalom.